Daka jingtrei shitom bat jingminot halaka kam gadung Home Guard Reganson Kharlor uba pyniaid ya kalit kawan jonggi kali Madanrting Lailad ulayo bat traj arngut ki samla khaii drok na katei jaka haka laipuai tarik Lber. Ryngkat ke jingiarap jong ki pulit bat ki paidbah ne kine arngut layo kurup tylli ki sop-sabon ki thep drok heroin ubah kia arpulai poin prapusau gram kawai ke kali Honda ke thuk tylli ki mobile bat ke ATM Card. Lekem mardor ye kini ki samla khaii drok bat ki jingthokit kidang ya shat shaprang ban lap ye ki weipat ki betrei lang bat ki hakakam khaii drok. Director General of Police Dr. Lber Bishnoi IPS ulayaro ye jingminot jong Bah Reganson Kharlor yala kakam kadung ki pulit kin seperkat ban ai khusnam yauni urang ba.